Kiladon Shibun kinong Kersan ne kewegi parti Hajirang konstituensi ke Bakentup nadu kinong elam kinong Kersan ke parti TMC UDP bat NPP kilalaj ban peniso no yalade ke parti Kongres bat kebakilarai ban ajing Kersan yuba Victor Roni Kertong ke parti Kongres Hajirang konstituensi hak election MDC ya kita kinong elam bat nong Kersan ne kewegi parti lalaj ban pedang subha dauba MG Kharshan Lor Presiden Keribhoi District Congress Committee Harangkat Kejingdon uba Adrian L Melim Advisor uba Frangsngi Singkli Presiden ke Congress Jirang Blok Kibelahyar Syakisnong Petar Khma Nakabdaban Lej Pedang Burom Ikinong Elam Pat Nong Kershan Nikiwepat Ki Parti Kibelarai Yalade Mat Penisono Syaka Parti Congress Don way u teman papli uba dan hak parti Kongres uang baar jakat sau bobu penjop japi penjop don purong belai fi pet not makan ni kaseng Kongres tengok itu kan sepen syai hapo kejengkeran kedai sisa ar jakat sau apa ngayeng bat fi baro ki pajba jok Jirang konsumsi bila penjop janga penjop don purong bat kedon kejengja hak tu kepor ba menteri ramba jongi hak tu kepor dari Dr. Mukul Sangma bat ngiru hapo ka district council hak jing yalam jong i CM Don Burom ba PNC dari working president jong party idon nyedon lang hanta ngakum executive member ma i kum CM hak asnam aljar khan riu tharai pia kan mau ne pilai klet kadon ke way ke notification kalau permi naga government ke sarkar bagi rangba sno kimla ban issue kino ki certificate la kadai ke residential certificate la kadai nota ka birth certificate kila penduduk bor ya ka power jong rangba sno tedai ka por ba PMC badai CM badan buram jongi lakhot yangi kerke ya ketinggalan baru ki executive member rengkat badu legal advisor bat ki ong ba kumno idai banle ye ki legal advisor ki long ba em bada ki rangba sno ki do ya ka bor jong ki kamar ka district council ro kala do bor ba ka district council ka te ka bor ba halor bat pek ye ki sno ki thau ya rangba sno ro kumjo ni hap yale ya kane wat la ka don ka sarkar ka jo hapo ka state but hapo ka district council te dena ka daw la file ya ka case hapo supreme court but ka supreme court kala rai ba em ya ki rang bas long unde ban pendu ya ka bor joki ba na shwa bastang yo ka light load ka India 1947 shwa ka taru ki don kisnong ki thau ki don ki rang bas long te hagan no rim fi pendo ya ka bol jong mas no tingi la job ya ka taga case bat ki rong bas nong na tharai fi ya ka mau tik dol we rong bas nong ba u issue hadin kane ka notification u issue ya ka certificate u sha tap along te hadin da ka taga jingra jong supreme court balapun ku bor yang sasisen ya rong bas nong ka ki sino ki thau ba ro ki yakmen bat ka way sa ka way ka notification arjal khatnyo phikan mau nem ka mau shu ba penmi na ka sarkar ba ki nomik bat kum MLA umla ban bat art likikam MLA umla ban long MDC ban bam ar moloi kamut kalong bi ai te hang to por bon ba ki MLA balong MDC ru ha to por ki resign nakakam kentup yo presiden jaga PPP ba aden bersama badan brom i resign nongkong te baro unta ki babat ar kam kila resign pen triang usi yang badan brom jongi ba PNC bat ong yang i ong kumno ngan resign haba ka jingbit ka ai ka election commission yang i hadir bangila job ya ka MLA ni pan jingbit bat ki ai tikam de ka jing bakla jongi ka de ka jing bakla jong ka election commission hakataru layarai ban
file case but la penjob yang kadai kajian la case yai si yang beron buram jongi ba PNC hadin kata Chief Minister beron buram jongi Dr. Bakul Sangma ladom but la suspend yai si yang jongi suspend ngam tip Andrew Burai Tharai tangpo shwa ba kat poi ka election hadin ba suspend i ngi kum ki longbor jongi hakti yakjat Nimban se bangirung inamino na ka party Congress. Di kanay ka situation bangi kung ki MDC jo ka Congress Party niyami lang rekat badi PMC how to snam shwabat kut katam arhajar khatra. Ay ka ba ong PDF hatharay pidang kenma. Di hakato ka snam ban ailat ya CM badon puram jongi basha suspend Banyale na kaneka seng PDF kabadega seng bathamai. Ba kanehi kadai kajingja kaba pibaro ki pagba jong dirang konsensi beleban soto umde ba pet lemdet na party Congress umde ka jingja kaba penbor ini bangilmi no na party Congress. Te hadi kata hakato por sitting MLA budon burom ujuan habi yang jonga But udang wan kro wan kujor ina ong to babu ni para lokal tong ini trei lang. Ngakum ngop no hakata kapor. But ni yarung bara almut hakaseng NPP. But hoy atli ketem jong MLA ilai trei rekat nga arja khandai wajib na kanika seng NPP Henry Marsen job arja katra ku MLA ni ka jingsang char hapo ka constituency kalai fair bak labak piru pisko to ya kata ka khai ka pateng ka business paro ka her arsut Kamram jong MDC kadai banyada ya ka riti dustur ya ka kendo ka siap ka judgment reu ka bomdan ya ka riti dustur kadai ka judgment reu ka balayap nila benong ngidon la ka jong ka dustur ngidon la ka jong ka riam ngidon la ka jong ka tenrai ban benek bensa ya ka riti dustur ka Kamram jo ka District Council Henry hagine gisni ngai bun ki kladno balai kadau kalong bakine ki nong mikmat kamtam kem sim khiang la banong mo nomor balai PE ka sorkar NPP kalamut penpendu no wat ya ka berkombat kandau hagine gisni yo ka NPP kala penmi so ka way Meghalaya investment moh la banong kitit ya ka jaka ka government ka tit ya ka jaka bat kin ai shaki way pat ban seng ya ki karkhana ban seng la ne kino ki institute claim rang baisnong don kamra ban san rang baisnong ikot jaka don kamra ban san ki raj ki hima don kamra ki District Council kalama ban long kata dadu ya kata karti dustur jongi kalayap pikwa ban pendu ko kinong ilam badon hangne pikwa ban pendu da bersa pikwa ban pendu da bersa ya kata kwa bersa da pikwa ban bersa nadu menta si ngidai menteri sitom berpenjab ya ka parti Kongres ka balara ya ka District Council ka District Council balayo lembaga ka Kongres klaim ka Kongres tarai hadu mata ka District Council ka nomyo bun giwe parti ki kop iong ba
tang kane ke parti ke bala ban train namata tribal lane ki tribal andre ga kwa banong yapi klaim ke parti kongres ngimnom yo ya kane ka tise konsel lang ba ka jing trai sitom jong ka parti kongres yo ya ka tise konsel bat kiwe ki parti ki sukam andre metang ngala banong yapi damdon hi ka parti kongres tarai tang ban yakun and sir ke dam yo tang ya ka jalala jong kumboong la sar mane inam yo Henry ngakwa banong yapi ngidei betip ya kanong rim mono bala tre mono bala wandra ya ka disebut sel gede betip ha kum menta ki penmi ya ki an bat tumbai thamai ban pedu no ya ka bor jong ka disebut sel suki kilong ku babam krun suki gen sapun kelon yangi namar ngi ki breu khamtam ngidei ki baklet bi menta kasi sumut don gawe hajan kata ka kuper tenteng ngilai nanti nang tu ngi pom kayo tu TikTok kenya ki postep yang pat lele fi ne nang sugat nang dia leit la chai postep yang top nang tu kawai te betul la kamong hendia ro te pat lele fi dala chai na chai nang tu kru ubam suki ubam du syukulon la ka kolon hang ta tementa kane ka riti dustur jongi ru kala long kutu kala sedang ban bamdu kila persang ban pendu ya ka disengonsil jongi suki kinwan kin pendu pi hakine gisi ke ga belaja hapo Delhi mono bayang rangba dei tang ka parti kongres mono bayang rangba hate kiong bai sabiran bacau mo mono bayada mono bayang rang bahte de dang parti kongres klaim ka parti kongres kimla kiwe badian tan kinong sno kumbong kisno hangte Delhi rotang hatun bos kumbalong mo te kiwe parti rong te kisno kumtu namar kata ngi habtibha kabayat kun hiang te Delhi ru kadai tang parti kongres bat hangne hajirang ru kadai ka parti kongres kumbalong mane kaya kun ban yakun hangne lane ban kontes hangne kidai kita ki hes pa kelas tang ban wan hangne